Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Kalong ka Sien ka Nyngkong ba Hapoh ka Jylla Meghalaya kata Woodland Hospital Shillong Bandan ya ka Jingsumar ya ka bala Khot ka plasma exchange haba ai jing bataish phangani ka Jait Jingsumar ka Dr. Indakiulin Kharbuli ka bade ka nephrologist ha Woodland Hospital ka laong ba ka plasma exchange ka de ka rukom sumar ban pun khuat ya ka snam ha ka met jong ubrio bat ka pher na ka rukom sumar dialysis bat ka shimpor tang arpo minute AA Haka tega Jingsumar la kaliang ya kabenta jong kasnam da ka bakhoj haka jaka kabadan jingma haka ni kasi nga ko apan pentep ya ki pajba baro ba nilasdang ya karukom sumar ka bakhot ka plasma exchange haka Sien Nyngkong hangni Hapoh Woodland Hospital Shillong technically ka kata ka plasma exchange ka de ka rukom sumar ban pen khoj ka snam te ka khot kum ka ki khot ka blood purification process mo haka ni ka process ni kaliang ya kas plasma jong ki patient ka plasma mut kade ka part kade ka benta jong kas nam te ngi kaliang through a plasma filter ngi don kam ki filter ki khat ki plasma filter ti connect ki kani ka filter but ka dialysis machine and then ngi replace bem pade ya ka plasma jong ki patient da ka fresh plasma bam don ki ki jingma ha ka kata ka fresh plasma kin कोम किनी की पेशेंट्स बदन की किंजा एंटीबॉडीज हका मेट जोंकी की एंटीबॉडीज मुट की की बप्रशा या का जिंग रुकम ट्रेकम जों का मेट ती की एंटीबॉडीज हका रुकम बंगी चेंज या का प्लाज्मा किनी की एंटीबॉडीज बरो नी बिन खोज एंड देन नी डिस्कार्ड नो या का तो का प्लाज्मा जों की पेशेंट नी रिप्लेस बदे का फ्रेश प्लाज्मा ती की जिंगपंग बंगी ला बन don kam या का प्लाज्मा एक्सचेंज कलोंग नंबर 1 का दे का acquired thrombotic thrombocytopenic purpura kanede ka acquired TTP kiwi ki jingpang kum ki anti GBM lane ki SLE patients ru ki bam respond ya ka treatment ru ginon kam ya ki plasma exchange but kiwi ki jingpang ru ki don te nga ko ban bente bai don ni patient ibawan Hapoh Woodland Hospital ha ka bai wan Nyngkong ipoi Hapoh medical specialist ibadon hangni hi Dr. Ritwik Burman ti lapit Nyngkong ma hadin pada comes with iwan baka complain ba konroi priya bun Sien thakli ti hakapor ba ki le ki blood test jong ti ki lap ba ka hemoglobin ro kuduna ka platelet count jong ro kuduna liver rukta ba rukhlai rukta ti namar rukta ukhlai ti Dr. Burman ru ila phal yang aban pet lang kan ka case and then po bangi pet pada ba platelets jong tai patient upoi tang 1000 sanspa ti haka normal pada platelets udai shilak san 1000 hadu 100 san 1000 jong ini patient tang 1000 sanspa mut ba ila don haka jingma ka ba jur haka ni kapor ti hadin pada bagi pala ban pha ki test mo ki don ki test bangimla ban le Hapoh Shillong lani Hapoh Guwahati ru ti ban confirm ya kata ka jingpang bangi model ba ka dai be kata ka TTP ti ya kata ka jingpang ban confirm ni hapsen da utau adam TS13 ni pha support Delhi ti ka shimpor ya utau test report ru banwan hadu lai saus ni ti po bangis dang pade ngi hab I platelet e type patient ni I hadu khat 5 units kita ki platelet si type patient da al nalor kata bagi I ru utau platelet jong iu hiar be kiu las dang ki injection steroid ru respond ti hadin pade saus ni hadin ti uwan utau level jong adam TS13 ti normal jong ta level ude more than 10% more than mut palat ya ka 10% ti high ni patient pade kalong Hapoh jong ka point san percent ti dangila confirm pade kan ka case tingis dang no da ka plasma exchange hakasni Nyngkong plasma exchange platelet uklem kiu upoi lai 1000 second day ru umpot kiu haka third day pade was dang man kiu upoi 1000 haka fourth plasma exchange pad haka basau Sien uni plasma platelet ula kiu hadu nyu 1000 hadin pada ngila decide ba ini patient ila like na ka jingma tingila plan no ban polite no discharge no itai patient but ki injections ki khot ki immunosuppression ti ini patient iwan check up yang artayo shwa manchwa hangni 2 weeks back ti iwan and platelet jong claim don kam show ya ka plasma exchange ru platelet jong upoi hadu shilak new pho and im don complain she long stable for now ti katahi kawai namar baka acquired TTP dangi ma treatment hadu khandai 4% ki patient ki la bandu no ka jingem jongki with dangi treatment pade hakapor ka babyang
ke jingma jong i patient kan long tang hapo jong ka 10%. Ti di ko aban kali pada hatu kani ka dei ka dialysis, kani kam dei ka dialysis, kani ka dei ka plasma exchange mod ka fair na ka dialysis namar ba ka dialysis ka trekam ha ki patient ke remove fluid yaki ka weng lot yaki jing jaklia hamet ha ka porba ukhlai trekam shu ukhlai function trekam tang hapo jong ka 10% ting ha bai ka dialysis hendai ka plasma exchange pada ngi change tang ka plasma ti lan ngi use pada ngi penan kam da ka ju hi ka machine tamba ka dei pada ka compare ti tahi ka way sa ka way pada ngak aban discuss ya phi baro ba ki don ka way ka type of dialysis mo ki jat jung ki dialysis bon ki patient ki le betang da ka machine dialysis kim tip ba ka don sa ka way ka dialysis kum ki khot ka home dialysis ka machine dialysis ki patient ka penthut ki patient namar ba ki hawan cha hospital Sien license ta yo ti ki hawan ki hap shong sau kan ta Hapoh hospital ti ki let phai ti ka don pat sa ka way pada ka jat kum khot ka home dialysis kaniru kadon around Hapoh sau hongot ki patient Hapoh Meghalaya jungi bakilas dang da home dialysis buan kini ki patient kis dang na po Guwahati ti nadu banga join hangni Hapoh bulan nadu March tingala yo ban sedang armut ki patient da home dialysis and ibai di bala dia kan post name ibai haka pala dia kan new post name ti kani kalong ka procedure ka basuk bha ni should have way catheter Hapoh po jung ki patient tengi hikai ai training yaki lani ai training yaki bapet yaki kum ki lok jung ki ne lani ki para ki men lani ki khun ki ti lani ki nong trai ki nurse manu kat pa ki shong bar ki patient kat ki mon mo ti home dialysis long ki ni ki patient ki basa sha jangai lele lani ki bodon heart problem lani ki boduna bp lani ki patients ba drop ka ni ka bp haka por bale dialysis ki deben choose da ka home dialysis bon ki patients ki one dialysis na do nong stonya e ki one le dialysis sha do shlong te ka jinjar bhai ki tangi khenya ka jinglut e ru ka along almost same namar ba dangi khen dangi le ka home dialysis kan kham su ki bakin one check up hadin ar lai banai ru ka long hi ki complication jong ka home dialysis ru ka duna bon biki ong maka dan ki infection e tamar phi husiar yu tu catheter hi mi thap po te infection ru ka duna ka risk ki khulung ki temen ki bapang heart bat ki baduna bp bat ki basa sha jangai ki deban le da ka home dialysis da ki la mo